Kublai api baro ngade imarina kashnong tra jonga de na latera bat ngapriang sungba api baro sha kane ke channel jonga latera roots mentan ngadang shuwan poi ha kane ke jaka da ka ferry bat mentapan ngane yuat no ya kayeng bangla buk pansa ngale ngala nang mut bakadan hang tai kata kayeng bangla buk tang ba kam dai phi ngala ikwa baha pitep bansa ite yeng basau. Wow, kita kiyeng pleng nak tei ha lor ko kumno mo kipaya kimput alia phi namar bakam dei katto te nginya leit wat no sha pedang shnong ani kathali kata shnong dan brio bayat surok kia leit lut ai mo kita ki brio peit baka kalut ngalak banyai roha pedang surok. Wow, kibun bah kita kisenti kiskut. Bat kidon de kini kijingbo pen itynnad da kibol. Oh, pet kitung ding soru. Kide kiso red currant pi. Pitharai kadan cakate kaliang mo. Ni la dadang jengai ti ngalatait pi kata kayat ngan syong nok da cycle mo banduk poi stet kum ini ikong iklam kentiu lang pianga. Oh pet manu padan halor uni udieng dei paralok jongi pleng alia fi ngine shim nok da ka shortcut nang nemo tang ba pet ka jingkem bilanti kila shem jaka palat kini kijing tung pi bat kini kidieng. Pimut khot sa yang ngahayeng jong pi ne. Wat sngi ai pi ngahap ban leit sa ha kayeng bangala debuk. Hangne se iwei pat imiau. Peit idon kikjat shadien ki bali. Imut yalam yang asya yang jong i imat. Kisbun ba pleng mo kita kimiau Norway. Peit kani hangne pi imat kadai kayeng jong ka. Bat habaru ka style pleng mo kata kayeng jong i. Ngila yai la bon minit dei. Bat mentang ngila poi hangne hajrong. Ngihap ban kiu tiep kendian namar bakayeng. Kadon hangne pedang ulum. Ale pi long ki baklan. Pidang ya bod yang namar kata kayeng kadon tang hang tai haneng. Hure ngila shem yang ni kayeng. Tang bahas shuwa kata kenang banyo ya ki shabiyeng. Ngihap ban karwat shuwa ya uta ukut bala ai utraye. Menta bangila yo iki shabi na kasenduk. Ini kiu no shatai shajrong. Namar shane piteb judon brio. Ngihap ban plehi ya kayeng. Rung ken ngini leit peit long kumno hapo. Kakamra syongkai. Nang ta ali wan peit. Kakamra thia. Kabyang hi. Kakut bat kasyai bahade. Hato nan peit ka syabar. Ka itynnad pi hangne hakmat kadan kasurok bat ngila banyo isya ta syasilyang yaulum mentapat nginyalik pet ya kapan kana kadan ka washing machine ka jaka sakti barit wan nginyalik pet ya kayeng syadja kadan ka jaka sakyar bahe nang tahang nepat kadai kerja kasyat ka fridge kala hehi tang baham dan ai ka thali kreng haba community ngi haban le chadukan pi te ali ken ngin ya le no menta hi tang bahas shuwa bangin ya le thiet khaw thiet do ngin ya le jngoh ka shuwa ya kane kashnong bat ban peit kai ya kiyeng balashna tang
dak ïngdieng ne kilentang. Kum kini hangne. Bat kidon ro ki kper baret. Ngila ru banyo I ya ki mau shnia. Balate kum ki kenro ne ki mau jengkieng. Ki brio hangne ha Norway imat kis ngutenat baha bantung sentiu pi. Peit ki wa ya shibun ki sentiu hang tei hatunum ru. Menta nginis dang kiu no yung new tip. Dang bawat ya klet mo. Banyak peit kaya kini ki sentiu ki skut hakamat jong kini ki yeng. Peit uniu plang nga itynnad pa pi. Pi pat pi ya itynnad ya kini mo. Ki sentiu rit baping. Ngin ya persyang banyai suki mo. Henry ti yok ngiyat hait no. Bat nginum la ban yok peit lut ya kini ke jaka badan hangne. Kumju ru ya kini ki kper sentiu. Bat om dai tang bangi bawan peit kai. Henry ki bunde kiwei ki nongwan jengok kai. Bat kilong ki baklan de. Kila ban ya isjet ban yangi. Ish, kajing itynnad karong jong kita ki sentiu hangne kamat yeng. Aliawan peit na jan. Wala da kirit makna. Henry ki palang baha. Bat ki kem ya ki kamat jongi. Lamba karong bapalang jongki. Wow, kita ki brio. Kitung sentiu harut lanti yai ru. Wala da kim don kper la jong bahe makna. Nga shem baka biang baha pitep bantung sentiu kumne. Kapen itynnad ya ke yeng jongki. Berhak kejo ke poro kapen itynnad ya ke surok. Peit si kejing pu itynnad kita ki sentiu babun rong. Ki palang bahade akan ikan rok balik jong ki yeng. Itynnad umde utau sentiu watung kle rong. Kini ki surok hangne ki kreng bahaya ki nangwan jengok kai pitep balai. Datang na kadaw kini ki ïngdieng. Bat ki kper sentiu ba itynnad jongki. Peit kini habaro aliang ki itynnad. Hangne pat ya uniu sentiu la thung ha kakho. Nga itynnad pitep ya ka jingjar ngam. Ya ka jinghot ki lenti. Bat ya ka jingle kini ki ïngdieng. Hangne ki don Sijak ki sentiu tang baki don arong. Uba purple, bat uba pink. Kita ki sentiu liek hangne. Kitap ikum ki kenpat anda peit na jengai. Ki liek bahapi. Nga itynnad pai ki kper hangne. Namar baki nang baha ban bo pen itynnad. Haba nga peit bniak ya ki. Ngaruk ngayok jingmut lem tepi. Kumbabu ya kini ki ben basyongkai. Bantung sentiu haki kiu balong design baper. Ne kum kani kerukom. Bantung jait ki sentiu. Ha uju ukiu sentiu. Good idea mo. Wat lada ki kper kirit makna. Kibrio ki nang pi ban pen itynnad. Uwe ni ki sentiu bangayap bit palat te ude uti kulapi. Bat sa uway pat usentiu ubang ayap biet. Uday udieng. Tang ba umdan hangne. Mapi pat kisentiu ayu mo pia itynnad. Pia itynnad ya uniu sentiu balong rong yong. Ngati ngadang yo ineng kong pida kani karong. Uniu sentiu bapenpur hangne ru itynnad pi mo. Wala daday tang kisentiu balong simple makna. Kumju ru ya kum kini. Wat lada datang kisla. Oh, ngala sembiang kom yok tu sentiu bayong mentan. Bat peit kajing itynnad. Utok kriau. Bat tap longkum ki klor hasun beneng umday. Uniu sentiu bapur te ngala juyo I. Bat ulong koman baha. Kabiang baha pimo. Ban bu ben syong da kita ki mau.
Imat bahang ni han Norway ki pahu mau pi na kata kadau. Umau ayu tai hang tai mo bapelun. Ubat hab i kum ukhiu. Oh, kadai kapung pleng pi. Manu bakwa ban serrej ya kedor kaman. Alih ngin shem na kane kakor. Tang ba yo kadat ta ne. Wan sipang pi ngin ya syong tad ha kane kapak kabarit. Namar kampat kot kata ka jinglit syang jongi. Ke itynnad kata ka jaka syong. Pat ki donde kini sentiu bapur. Pat ki kula pasau. Menta nginyalit ki shatai sheneng badan kidukan bat ki restoran. Bat nginyalit peit kai ki long kumno. Katto gila apa yang ni hajrong. Ani kadon ka menu jing bam India. Kedai ki Indian restaurant pleng pi. Oh, to ngin peit kai pi mo. Ki bun jait ha. Bat ki ibang de. Tang ba kim sat pi kumasyat sat syatu. Kanye pat kadai ka restoran jong ki Irish. Di Irishman. Ka itynnad kata ka restoran da ka ïngdieng bat ka rong jerngam. Ngila apoy siya surok ay pat kumni. Kapinkan mau yang asya to siya India. Peit kibun bah kibrio kibalet bat syong hak di ki restoran. Bat sampai tu kai mo. Ya kini ki restoran bat ki dukan. Kibun rong bah. Na kata kadau ngong ya pi. Ba kapinkan mau yang asya to siya India. Tang bahang ni. Kibrio ki itynnad bantung sentiu wat hakmat kidukan ne ki restoran ru. Kala dai kapor yang ni bangin net hier no. Kenang bangin yo banit thi jing thiet. Bat banit pai no sheyeng. Ti tang katto syapang kane ka jingwan peit kai jongi yakini ki ïngdieng. Kumjuru ya kitu ki kper sentiu barit. Bat ngakermen bapilaya itynnad. Saya syungsuk baro. Bat sngo bahawat kilat subscribe hak channel jonga. Leit roots.